Tonga ai kublai biang ipi hagani kapor haga kerteng gedong Jesus Christ. Kani kabangan hikai biang ipi managa Sngi aga jingidai baga Jingtrei kejong Mynsiem bukhoi ngan keren mat ngani ai keren ngani namar ngatip dan shibon ki ai haga Jingim jingi. Khamtama ga jing shekuri ga jingi utrai ga mamalang Sngi. Ngi don kam bantip baklem Mynsiem bukhoi ga Jingim jingi nginumla setia ye gaban job lani bangila baniai ke Jingim Kristan ga job te hagini ko por ngan hikai pi ya kani ka jingi keren na kani ka tin ga jong play haga jingi de ga Jingtrei ka jong Mynsiem bu khoi nga ai ka tangi gani ka voice message jo ka Jingtrei ka jong Mynsiem haga Jingim jongi ka ba malaga Sngi kata ga de ka ba nga kwa bangini sedang hagani ka jing hikai ka Jingtrei Mynsiem haga Jingim ka baman ka Sngi kata kadai ka ba nganget kalong ka jingmentoy ka ba kraw yu pi baro ki ba sngap hagani ka Sngi namar ngan hikai ya ka jing hikai ka ba suk ka ba laban snotho tang ba kadai ka ba don kam haga Jingim jingi ngalaban ong ru ba kani ka ba ngapin pi ya ka Jingtrei ka jong Mynsiem ka Jingim jong banget kadai ka nongrim na ki nongrim baro bangila banyo yaga jinglaw Mynsiem ka bajop ka point jonga ka banga kwa bangan pen kumno Mynsiem ko jong play utrei haga Jingim ka jangi ka bamalang Sngi yangi ki banget ka baningkong ka banga kwa ngini krenang ni kadai upen shait bor ya ubriu ubakin Mynsiem hapo jangi lani nga labanong u ai bor u pensan penhe yau tau brio u basyapo kadok nuat jangi pi namar baro ki brio ki balakha shagani pertai ni ema gani gadok hanrai ki brio ki balakla ka bomot ki balapriang yu Jesus Christ la kaya ki shaga jingkala ka bomot Baladin bala pen kaya ki daw Mynsiem bukhoi ya kata ka Jingim ka batamai aga Jingim jongki ngiyo ikat kumna ka ketin ka jong play bala pen ka yaw brio ubakin Mynsiem hapo jong ka donot jangi pinlap ya gani naga Bible dan shibon ba kidkhot aga Bible nganwan raang ni lai saw santali kaktian kabakren bangidon ya ubrio ubakin Mynsiem hapo jengi hadien bangilak hapat syage himaga jong play ngini puli nagani kaktian ka jong play sengabangan puli fi ningkong hagani ka por naka shiti kabaar ki korin kalenong kabasaw kadkhat kabakhat rio namar kata ngimman tatsyo nrei lakalongru bau brio ubahabar jungi unangjat penban utau brio ubasyapo sengap ikata kektien ke baong penban uta ubrio ubasyapo ulanang syait halaga Sngi kabamut hangni kadan ke jinglong kabahabar bat ngidon ru yau ni brio ubasyapo haga dok not jangi u abzu pola bu Ukraine gani gad khat udan ga jingpen pau ga bakrao ba way brio u bala kla ka bomot u bala priang yu Jesus Christ la khay u brio bakin Mynsiem po jao but udan kaman tip bauni brio ulong tek kumuklung u bala khay gani pertai bakumbau kelung udan kam ia ke jing bam jing di ke babiang udan kam ia ke jing sumar ke babiang udan kam ki kime ki kpa ke babiang udan kam ke jing elam ke babiang kum taru uniu briu bakin Mynsiem ubalakha hapo jingi udan kam ia ke johi udan kam ia ke jing bam jing di ke babiang udan kam ia ke jing
yalam ka babiang, udon kami ke jing sumar, udon kami ke jing yarap, kenang ba unla ban san bat ban he ha ke jing laman sem. Ti ngan ong biang e gene ke ketien de sngap ai gene ke ketien bang keren. Ha ke jing pule Bible jonga. Ngala ban ong baka jing laman sem jengi barok aba pau shabar. Ke jing la jingi, ke jing job jingi, ke jingi long man sem ke badai. Ke jing la ban im kat kum ke mon ke jong blay. Kam de shong kat nungi la ban sngot ho kat nungi la ya ke banginia. Mong ini pendep ya ki eki bala bu ha ke jing im rei ke shong ha ke jing sngot ho ya ke ni ke ketien ke banga ong pi yau brio uba kenjaman sem uba hapo jingi. Kum no pi le yau no brio uba hapo jong pi. Hato pi lada ngan ong kumne. Lada ubriu ubahapo jongpi ubakinjaman sim u kleinbor. U he usan. U mongan ong kumno u jrong usan u he u gro. Mau ibu nak tegaktin. Lada u niu briu ubahapo ubakinjaman sim usan u gro. Ka jinglaw man sim jongpi shabar kan long bet ka ba job kan long bet ka ba itanat. Pilapin persangkat bala dan gibriu bo angan kiarno ikata ngan kiarno ikata nganum bam ikata nganum riam ikata nganum ong syukumta nganum le syukumta pi kani kadai tangka jingle ka bahabar ka ba pi persang daga bor ka do jong pi pin feel bon sin ga jing im jong pi pin poy ga jakaru ka ban long pen ban kum ka ba pi dan biang da ka hukum ga jing im jong pi ka jinglang man sim kam syong hangta ka jinglang man sim ka syong kumno ubriu ubahapo ubakinjaman sim ulang apo jongpi. Lada uni ubakinjaman sim uhe ugro usan ula udon boar. Un penlong ia pi ia ka jing im jongpi shabar. Bakanom sya peniat hangno henry bakan ba on peniat katkum ka jing san ba ka jing he jong ni ubriu ubakinjaman sim apo. Kalau kumta lada uniu brio bahapo jengi utulat ke peniat ke doa jengi ke jingmut jengi ke jingkwa jengi ke jinglong brio jengi bat ngimla setiaban kongo yo play nama ke doa jengi ke long mar persya yo play ke doa jengi ke long mar persya yo Mynsiem ong Bible ndrei lada uniu brio bahapo jengi pat ulanang san ulanang syait halagesngi Finu I unda peniat uni ubahapo uni tip kita ki jong ni pertai dan jingkwa ka bakum ka ni ga do dan setia ga jingyo ga ni ga bakan jabar tai uni ubri ubahapo usngaut ho yo blai usngaut ho tangi ki bakan jaman sem naga ta daw la da usan uni ubri ubahapo jopi pelong pi bapinum kwa eki bakin japert hei henrei pinla banyat kat kum kejing peniat kejong nu brio bahapo jong pi dei na ta daw nga saong pi bakani kejing hikai kadai ka bakam dan kam hadu kan nu brio gi struggle hadu kan nu brio gi khun gi le bagi pha duai bagi persang ga baniai pha duai ban le yu ban job ag jing laman sem ban la baniat kejing long kristan ban i gi brio ban i yo blai ban mo ban la ban ke jinglaw Mynsiem ka ba im hagta ka kom ngi feel bun sin balai namar ngi klem sngaut ho ia gani ga nongrem ban sabaha yaw brio ubakin jaman sem ubadon hapo jongi kata ka dai ka bang kwa nga nong fi ka shong bet hangtai lada ka klein gado jong pi shabar pin hap ban kongo igi jingkwa bra jong do lada u klanyu ni u bakin jaman sem na po u control igi ni brio ba igi ni jinglong brio jo pi ka ba habar pin yu I un pnia ye pi shiki igi bakin jaman sem tangka ta kata ka dai ke jing sisha ka nongrim but dai ni ka da nga sabu igi ni ktien ka Jingtrei u Mynsiem ha ka Jingim ka ba man gsngi ka Jingtrei jo Mynsiem ka dai ba Mynsiem ko jo blai upen syait bor lani u ai bor yau ni brio u bahapo jongga jing im jingi kabamut uni dan jingi dei eru ambat marka jaga bangi bam
uni dan jingi dei bat ka ga bangiti dan jingi dei bat ka jing yo jingi ka bahaga do phila phin thiet ka li ga bathamai phila phin pishna ga yeng ga he phila phin phong gi jan gi baram phila phin make up la ne ban pen itanat ela de da ka kumno phila ban le kumno ka ta kam dan jingi dei bat unu brio bagin jaman sem ne po uni tip igita komen ba pithiet yeng komen ba pithiet kali komen ba pidon pisa shibona bang uni komen da ga ek ba kan jado uni dan ne gata uni komen tangwai ngamun bang komen tang haga ne ga rukom ba phin nang kumno ban yo play ba phin nang kumno ban sngaw tho e ktien ga jo play ba phin nang kumno ban duai ho men sim ko ba kumno ba phin tip ya ga man ga jo play ga jingim ba pila ban ya ga ne ga perthei ban pen pau ya ga jingim ga jo kris ha ga jingim jo pi ga ta ga ne ga jingkwa ga jo no brio ba kan jaman sim o ba po jingi tingin ya pet ga ne ga por ya ga hot bible ngalas dang ya ga ne ga jing tho na ga ne ka ya ga ne ga ktien ga ba ong u brio ba po naga ne ga shithi ga ba ar korin kal nang ga saw ga khat ga ba khan riu phin puli ga ne ga khat ga dai ga ba kor tor adu ga ta ngala ji kai ya ga ne le se ga snam ga ba man shua la bon sen bat man tanga wan ra biang ga ne tongin sho puli biang ji shang ga klamut mangan puli lot ga ne har ga ne ga ba don kam ba ga ne ga shithi ga ba ar korin la masaw ga khat ba khan riu adu ga khat ga ba khat pra tongin sho puli biang ga ne ga ong kum ne namar ka tangim man thachu nrei la ga long ru ba briu ba bar jingi ulanang jat kamot ulanang klot bor penban utau briu ba shopo ulanang shait alagasngi namar ka jingjin jar besting jingi ga batang shibet kanang pelong na ga benta jingi ga jingkhia ga buram ka ba palat e bat ka ba bom jukut pina pet ye ga ni ga jing tho kamot ki jingjin jar jingi ru ladangi dei ba ubriu ba po jingi uklan ki jingjin jar ki kalasting pet bahaya ga jing em jong phi la da phi uat la da phi jinjar la da phi sngaw ka e palat nama balai kaya dei ber ka do ki jing jinjar uni upri bu kan jaman se mo pom dan tip ini ki jing jinjar but dei na ka ta daw la da phi ya daw ni upri bu po ula nang shai la nang klan hala ga sngi ka bible ka on ki jing jinjar besting jing ki long tang shipor na pi puli shi shu ga khat ga khat praw ong na bangim khmi shu ha gi ta ki ek eru gi bayo I na mar ki ek eru gi bayo I ki long tang shibet hare gi ek eru ki bom yo I ki long bom ju kot ken pet shu ga ek bayo I kamot ngim pet shu da ka ne ga bakan jado u brio u ba u to brio ba po u bakan jaman sem ha ba usan u don la ga jong ga jing yo I ka bakan jaman sem na ka ta ga teng ngi shekri blai na mar bangi klem pet yo to brio ba po jing ngi yo I ga jing e aye ngi yo I ga jing long ga perthei ngi yo I gi ni ga jing jak leng ga perthei menta mar ka ni ga pen si ga jing bot ba ga do no chopi na ma balai pi yo I e tang da ka bakan jado pi ngap tang da ga bakan jado pi sa tang ni brio bakan jado mar pi tip lot yo iki daw ni brio bakan jado rekan ma u brio bakan jaman sem kmi shu haki iki ba yo I hare haki iki ru ki bam yo I na mar ki iki ba yo I ki long tang shipor kam la ni ga ni bang yo I bakan ne sa ka ni ga long tang shipor ka long temporary ong ktin english but nda pi puli ga ni ktin ki job like ong hare ki iki ru ki bam yo I ki long ski ba bam jukot ki iki ta ki bam yo I kamot ki ta ki bam yo I ki dei ki ba kila don ha ga bakan jaman sem ka bakin sa pau ha ga ni ga jing em jingi ladangi ya daw brio ba po uni u yo I ki ta ki iki bam yo I but ka ni ga ba do jingi ga ni ga kmat brio jingi ga yo I tang ki iki ba yo I but dei ni ga ta daw la daw brio ba po jingi usan ugro penyo I ka baningkong e uyarap ban pelong ye ki jingjin jar jingi bakim dei ki bakia kin dei ki besting bat ka bar uyarap yingi bangin pe e ye ki jingja saudong hare bangin nang ban yo I ki bakan jaman sem tong ini puli shu ye ki tin ki jong play nganget ni ki jingi kai kan dei ki badon kam bahai fi ba pin perchang ban sngot ho na do mata sngi ba pleng ngala pdiang yo Jesus Christ ngala kala ka bomot ngala pdiang kham tam yo men sim khoi but hapo jonga ngadon yo prio bakan jaman sim ubanga hap ye ka bangan sumar ngan take care ngan hap ye ka ban feed ngan hap ban pet baha ba raikho tulat suai hanrai unang klan unang shait alagasngi nangini pule bat nga naga shiti shigi nongrom kala nang ka ba hinyo ka de khat ka ba arpho ka de khat ka ba arpho ar pipina pule nang nero uong ini de khat nangini pule ka nero ka de ka ba kham jeli ga jing shisha tangini pule uong kumne
Hagalanong ka ba nyaw Rome kadakhat ka ba arfu arwang namar ngas ngaw tenat eken haka hukum ko jaw blay kat bakum utaw brio uba siapa namar ngas ngaw tenat ken ngan ongkom ne haki ki badai ki jaw blay kat bakum utaw brio uba siapa Fiu niu brio besipa snel tenat ya ke ka bamya day baru play. Uniu brio bapa jingi udan ke jingi day usngel tenat tang ya ke ka bakan jaman sim. Henry uang ni kumno pol uang henry ngayo khat ka ba arpu lai uang henry ngayo ka waipat ka hukum hagi khat met jonga ka ba ye let ma bat ka hukum ka jong ka jingmut jonga bat ka ya lamra ru ya nga ha ka hukum ka jong ka pop ka ba hagi ta khat met jonga ka ba mat ka ni ga do jingi ka don la ga jong ka jing hukum haka ka ba ka hap ban ka ya let ma bat ka jing la man sim jingi bat habangi klempen pet bahayu no brio bahapo kani ke bahabar kan yala merau yangi hakata ke hukum jong pop ke bangi ke badan hakita ki hot match ke bamut kandan ke jingile haga jing ko abrai jong ne do ke bangi ngi shakriyo play tau bagi jing ko abrai jong do ke senshar bat ngimla control ikata nama balai ubrio bahapo jingi Wat lau snot nat ia ki eki bakan jaman semre ladau tulat ka met jingi ka do jingi ka klan fenio ka do jingi kan penia chiki ki balong ka jingi la marau ya ka jingi em jingi ngange kanang ya rap su ipi ba pin snot ho agni ka por to ngan pni vi na ni tin ka jong play ngaba haba u abzal petrus utho ya gani Ukraina ga jishi shayi ki kintay hari ka nigam day tangi ki kintay namar haga ba jaman sim day tangi ki kintay uni ubrio ba po day sitya ubangin ong ba day nagabanta ki kintay hari ka ma uni day ba jaman sim pej u Petras uong kumne haga shiti ka ba ningkong ka jong Petras ngan puli singap naga nagaktin ka jong turay namar kiniki tangan puli map ingat shiti Petras ka ba ningkong kalong ka balay kada khat ka basaw ko ang gini giktin Henry tu ai bakan long utaw buriu ubari jong ka do not haga jing pini baha ka bomsep ka jong ka Mynsiem ka bajam not ka bajarjar ka balong ha khamat ublay ka ba kodor fiu gini ka jing shisha fiu gini ka jing shisha Bau Petras uthoang ne aga jing day bat kibriu khamtam ki kin taiwang baga jing pini bahal ani ga jing pini tenan ai anom long tangga bashabar ka ba thansnyo ka ba deng jing deng siar ka ba kup jing ko bele kurane ga ni gamot teng ngilong concern la ngi sngokya tangi ki babar ngim da kham per khat pat yo tau briu beri jong ka do not jingi ubala khano blay ngim ju per khat yo ta Habau ong ne wat ai kan long tangga ba thansnyo ka ba deng siar kani ka kren kani ka kren snaba kani ka kren ya ka jing shakri blay ka bangi deban snotho ba ka jing im brio jingi kam dei setia tangi ki ka ba shabar hanrai ka don kamingi bangin perkhat ru yo no brio ba po o bagin jaman sim tengange bagani kala yarap ya fi ba bin snotho ang ne bakam dai setia ingi bangin septiang ban riam ban bet ban thansnyo ban dengsiar dan ipriwi kai bakalai gini ki ba ong bakam dai shu igi kin thei ban riam ban bet ban pen itnat yela dia ban mo ban thansnyo ban mo ban dengsiar ban deng rupaka ka khlemi kai gum ta ka bible ka ong what I can long fi wong bakata ka jing pen itnat what I can long tang ka bashabar Fi teng ngi perkhat tangi ka basabar. Ngi pe tangi ka basabar ngi perkhat tangi ka bar ndangi songa yeng ro ngi perkhat be kay ngi ni shet kay ngi ni bam no mantagis ngi daga enya daga jing ta ayu ni shet mantagis ngi. Ngi ni di isya daga ngi perkhat be tangi ka ni ka bakin jado tangi ka kpo jingi. Nanta ngi mi ni yengi perkhat be daga engan pong daga engan riam.
Nata nangile chigi seng rong iperkat bet kanon getu kalong getu ngi perkat ngi pelet jumut bet tangi ke eke babar ngim perkat ero em yau ne brio ubari jong gadot not ngim ju kam perkat fi kade ke ta ka bakla ngene ke jingla Mynsiem jingi kam dei te ka bakla ba pindeng siar ba pinni ngai idan ni brio ki ba ma ong no ki be persya e kata ka deng siar kata ka riam ke bet shu ya be kum to simple bet kum to but ki perkhat ba kata ka de ke jingla Mynsiem pinle yu le pinle e kata ka babar jo pi blem pet e to babar u pet yo tu brio ba po jo pi kum no long udon ne em ke jing san pi sa ba ha ne em yu ulong kum no upniat ma u pi ne pi pniat ma pi yo kata ke pi pniat da ne ga babar ka do jinglang do jo pi yu ne ba po fi bun ba ladangan syukran ni gani ke jing syukri blai ke jing le jing seng ni ba ro khat ki song e ha ga ne te sup shupu menta tangan bu kum ne lada ubrio ba po jong fi usngau tanat eke bagan jaman sem nganong kum ne usngau tanat eke ktinu blai usngau tanat ia ga banduai bani keren banu blai usngau tanat ban roai ban mani yo blai usngau tanat ban dona ka jaka ban syukri yo blai Henry balai pat wat langi tip ye taru ngimla ban pule Bible ngimla ngin duai ngimla ngin mani play ngimla ngin let sige jinge seng ban syukri play balai kadau kadai bawat lada ngitip bagadai ke badai kat kumunu brio Henry ka nega bahabar jingi ke peniat dangi kwa balai jiseng ile dangi em kwa le tingi shonga ya Henry ladangi ladau new brio ba po jingi pat udah ubah peniat ya ke Jingim jingi finyo i kadok jingi kanom la ban pen syong ingi ya kadok jingi kanom la ban pen samtia ingi ngin hap pule be je Bible kadok jingi kanom pen wit ingi kanom la setia ban control ingi ladau ni brio bapa uyalam ingi bangi dei ban duai fi ka taken ke dei ke bang kwa ngan pen i fi bakal jingla Mynsiem baro ka syong e haga Jingtrei ke jong Mynsiem khoi haga jingi dei ban uni ubrio ubapa jong ke Jingim jingi Tagadao ngan peni fina ke ketien ke jong play ke besngot nat ba let's say ke nega dei ke be dei babat ke nega bang keren manga kata ke dei na ke city ke jong Paul ke bo tho shikinong Ephesus ngini pule na ke lenong ke balai ngap u ong kumne ke khat ke bakhan riu ngan pule u ong kumne ba un ai happy kat bakum kata ke jingken respa ke buram jong u ba on pen klan ye pi bat kebor dau Mynsiem jong u hau brio uba sepo ngan puli biang sesisian kenang ba pinda syai ya gani khot ba un ai happy kat bakum kata ke jingken res pa ke buram jong ba on pen klan ye pi bat kebor dau Mynsiem jong u hau brio uba sepo fi baon pen klan yangi bat kebor jong u sengaba da Mynsiem jong blay sengaba hau brio u basyapo kamat uniu brio basyapo day Mynsiem bakho jong blay uban pen klan ya u nagata kadao teng fi kene kejing let jing seng kejing syakri blay kene kejing ya duai ke brio teng kum to ngi perkhat ya gabalong sensational na ni kata ka bangi shus ngau habar ya kata ka ball jong play hot kadon ni kata ngampen ram kata anda video na po ka jing dar ka jom sem ko ka ni ka jing ngau ka kadon ngi ngau ya ka jing dan jong play Hari kambon sini ni kample jing motang ye kata ke belong sensational kaba ngi husngau tenat husngau bang ni klem perkhat ye gane ba Mynsiem ke jing shisha de day ye ke jing long sensational
pon ba pok perthais nan brokaway ya kani ke Jingtrei jo Mynsiem ko ngi kampet ya ka bangi yo I ka balang sensational kapa pen snow yo bri hot wali kiare kata de ka badan kam ngam keren persyai kata and bun sin ngi shulang hakatu ke waves pi kata ke jing be jong kata ke air jong ke jing snow ngi klem tip ya ni ke khat ba Mynsiem ga jing shisha ukdon ke jing kwa ban pen klan yo brio u bespo jong jing la Mynsiem jing na kita daw ngam da pendu jingerman rengan penipi ko magalong an ngi brio ki be yo jing pen sle ki ba kertat ki ba lenyar ki ba yam ki ba knyo ki ba mo andre nda haba ki mi nang to pat ki let she yeng tangkat tu an Sngi finyo I ki don ki jing telat pat aga jing la Mynsiem kindai ki ba bakla ki thotchen ki wit ki wat dao ki dan fi kai ka jing men toy la da bi kertat bi lenyar pi knyo pi mo pi snow tho I ga jing Jingtrei ga jong play but ka klem I bor pat ya pi ba pi ni yang aga jing la Mynsiem go badai fi kedai kata ka bang kwa bang nong fi ba Mynsiem ko jong play nga sa thoang ni ka Jingtrei jong Mynsiem ga Jingim jing I ga ba mal ga singi ka ba mot ngam kran ni ka jing long Jingim ga mang singi la da pi snow tho yo no brio ba po ka la da uklan da ga bor ga jong Mynsiem po jong pi ki jing la Mynsiem ba ba ro kan mi shabar ga Jingim pi kan chu pau la ka pau ha ga Jingim jong pi fi ka ta ka dai ga bang ayo I na ga ni ga Bible lara fi pule ni shiti kadai wei ni shiti ki banga khen kor palat ag Jingim junga mat kita kadai bo ong snga bo ong ni bo ai fi kan bakum kata ka Jingkan race pa ka buram jo fi ka dan kata ka treasure ba krau ka bangi ni klempat yo ilot dika hana yu blay ai kat kum ka Jingtrei ga jo Mynsiem how ni brio ba po jungi ba unyala mingi bangila ban yo iya do ga no ga krau kata ka bakan Mynsiem bangin singaw tho I ga Jingchliu jong ga jede jingi baru play namar pinda pulilot I ga ne ong ba krisun shol ga jingai hakido no chofi I ga mot ba ka Jingtrei ga jong Mynsiem kat kum ne brio ba po jingi ka pelong I ga jing penem jong play ga jingim jingi bagan scam bagan umki wang khnang bala pensu thiet bala pensau nong rem ga jing e pinong ki baklan man champang le mag riu khoi baro ye ga jingjalan ka lenter ga jingjlew ga jingrong ban tip ga jing e ukres ka palat e ga jing tip ba komta ni opendap e pi shadu ka jing dap u blay baro pi ga hang ni pin da pule ba ye ne kamot ka Jingtrei ga jong Mynsiem khoi ka dai bet kat kum ni brio ba po ban pen klan ye u bo krisun chong da ga jing e ka ba mot ga jing penem gan scam bar ka bot nang ta ga dai bangin la ban ngam jliu ha ga jing la Mynsiem go bishisha ka ta ga dai ha po ga jing et ka jong kris fi ga ni ga dai kini ga jing kai le si la banong ngal nuot banong Mdadan kam te ban hikai ke brio baki te ban kham penut por ke jing duai baki dan kam ban yele jing seng ban pule Bible ban ya mo ban kiar na ki jing long do ban khun ban yele haji shakita bar khoi ki la jubab lut ya kita baro ha ke jing im jing tang ha ke ni nong rem phile kum no yo brio ba po jo la daw new brio ba po jo phiu klan kecil mesti dipigan klein. Ki biar day baru belain long bed. Ren rau new brio ba po jong piu tulat kai ru ba ga tulat. Kapani ai ka do de. Ta ga dau da peni fi ni. Ba Mynsiem ko jo blai u ye trei ba new brio ba kan Mynsiem u bala pen ka ha po jong ya kaban pen pau ya kata jing krau jong ka hima ka jong play ya kaban pen pau ya kata jing ya kata spa ba ka ba don na po ka tien ka jong play ban pen pau ya kata jing krau jong ka jing pen im ka ba play ula ai ngi kata jing ai a ka ba ngi pen le no e ya do ma sina ma ba ngim skal tho ya ka na ma de tang dak ka ba kan Mynsiem ba bishar ka
Ba de hang ta fin lap ba shibun ba ki brio ngi klem poi shata ngi klem yo I kata ga jing kortor jong kata ga jing penem. Pina kali brio ba pila yo chi penem ho ngi la kalam menno ngi ta tarik kata don ngi bakan mau don bom kan mau. Bat ngani tu ipi ngi shui ya kum to bat ngi klem yo ipat kata ga jing lau Mynsiem jingi po along kum no ngi rung ne em she kata ga jing lau Mynsiem ko beshisha ngi yo I ne em igi bakan jam Mynsiem ki bo ong hang ne ka jing kan rai spa ka buram ko jong kris. Atau kata ke jingkan reis pa ke buram ke pau ni em ke jinglang Mynsiem jingi ngi lap ni em ke ta ke jing em belai namar nginum lap ti ke ta da ke bol jong da ke do mdete da ke tu ba bisi kit kam balang ma pi le jing seng ka kam da de da ke tu kitu kiwan ke belai ke besau ke tu ke de ke kam ke tu ke de la ke jong hari ke jinglang Mynsiem ke bisi sha ke de ke ne kabangan si ong biang se si ne pi namangin ya chikmat ani ke jingi kai Fi bangan syukuli bet je fi gani ke pol gadai. Hato fi tip ne em ba pila ka yo brio bagan jaman sema po chobi. Hato fi tip ne em bala pila don yo tau brio bagan jaman sema po. Fi ila da pimpat don ni kata. Kamot pimpat mat yo ke jing kapat. Pimpat yo Mynsiem ko choblai. Kani ke jing kai jangan lesi kam na mentoy. Handai la da pila yo ke jing kapat. But pila mat yo ke jing penim ko jong Jesus Christ. Pila don yo brio ba po jopi ubakan jaman sema. Ditang kata kebadan kami pi bapin berkat bah ya gani ke jinglo Mynsiem je pi ngan si pen I pi kan dia lesi gani ke bang akwa ngan pen I men ta Sngi katu kan ni kan bangala pi ikat nungut ke beriu ke bang ayo I ki basitom aga jingre bat ke jing sarong Rang kran bet I aga jinglo beriu ma naturally u beriu I udai ubadon ke jinglong beriu ke jinglong do ke jing sarong ka dan bet u epi bom sarong Ladang kali hiya barok basarong baklau babon bomeng buko. Wat ubala syukuri belai. Dengan pikir baik kejeng sarong kayo ya barok. But dan shibun pagi beriu ki boong nganam sarong siya kon siya kasain. Sarong itu apa tang ba siya kon mencu amay ngam sarong. Hi kata kadai ka bangayo I kejeng lang Mynsiem ka babakla kejeng sngaw tho babakla. Pinong ngam sarong habakadan kejeng sarong. Tu beliau yo ibu bidon ke jing serong, but bisu ong nganum le serong. Kat baka jing serong pak adon apa jong pi ten nyale kum no bakum ta. Fi ke jing serong kedai ke pop nganong be fi ke jing serong kedai ka ba ublei ngau bahaya ka nadu dang seng nong rem ko pertai. Bat nganut ban ong unum tolerate igani unum yaisha igani unum laban sha ka. Namar ngala puli bahaya gani ke jing serong bagani ke jing serong kadai kabakat pangilahi tongin nyale banginum serong nakran ni gani pi nga kwa bangan ong pi balai balai udah isi ke jing serong tapi pet ba balai balai umla sya ke jing serong balai ngayu iba ladangan kran ni ke jing serong hang ni tekan simpor ba ndai gade pat gabandan kam ba pintip pi ublay uthaw yo Lucifer u angel rang ba u ba itna tam u klor jong step Henry uniru u bakla de ba ukum sarong ngau hun bat katu ga jaka ka balabu yo u ka batan bram Henry udon jing ngau sarong u kwa ban kieu shijrong u kwa ban nong ko mu blay u kwa ban let blay But habaga jing sarong kayo aga dono chong ublay la shay kata be no yu na jaka ka budan mal kula long kusoy bel saitan na inis kabamut ke plan jong blay hang tu fail na gadaw jong jing sarong kabaar nda habaw blay bo iya ke imbat yo noa ke pereden usaitan wana ga dur jong bsain wi keren bagi uong
kadai ni em bau belai wang balada pan bam nau ni usok. Jong jingtip iko ba basniu. Paniam. Usoi tanuang panomiam ndri panong kum ublay. Hi inda ke im ke yo I yo to so balada ke bam kan long kum ublay karung ke jing sarong aga. Baka sengkwa long blay. But nda habagarung ke Mynsiem sarong kepen kenya ke jing bo be jong blay ke bam itu ding adong. Ka ailang yo Adam ru nganut penong abaka penbiet I galok yo lok tega sitom hi abaka ong hi da men bam yo new so ngin ya long ko mublai nganut penong u Adam ru don ni kata jing sngau ko ai ban long blai hi hadu mentagi brio ko pathai ki ko long blai ki popon pagi brio mentagi ko bania long blai thao ong bai noi kata But nga kwa nga nong fi ni jing sorong karung na do to por but kapen feel ga plan jong play. O Lucifer o do no e jing long angel rang ba. O Adam ki em ki do no e la ga jong ga position ga bagi don. Pipet ya ga Bible ga jing sorong play umla sha wat hadu ga por ga jong David nga yo I ga jing sorong play bishar. Tinga kwa bangan peni fi kendiat benda ga Sngi. Ba kajing serong kamdu na brio da ka bau su pendo ya ka kajing serong ka syongkat kum kajing san jong no brio ba po jong pe bala da usani tip ban song song un pendo ya kajing serong na kajing mut panda ka dono jong pi kajing bitaro kajing bitar kajing tutchen kajing sngew ba per kajing khong khong kajing bom lasha kini ba ro kimi de nang no de bau brio ba po jong pi uklem san pi klem tip bau klem san ka control ka jing bitar ka dana ka do ka dana ka emotions ka jong brio fi brio u bahe ka hanga mga kini ba ro ki dana ka do ka ego ka dana ka do ki jing skeo ki jing tutchen ki jing mong ki jing bom la sha ki jing kwa pen pau ki jing kwa brom kini ba ro ki dana ka do Papinyo iki brio bisikri play kanu kat no ronde kendu hang tai kendu long le thama be don ka thama balai ka dau ka dai bau brio ba po jong ki plat thut be wit be dom be wat dau be bitar be mlasha be msngau honi ka tu badan balai namal ka do hi kalau mar persat de baru Mynsiem na kata ka dau ngas inang ni ba jing bitar kadai ka bom jupen long ka hok play ang ba kat nungut ki brio ki bakwa ban job ya ki jing bitar kat nungut ki brio ki bakwa ban job ya ki jing tutchen ki brio ki lada pikiran yet tenrai hi lada pi yet hi nang no kami ki jing bitar kami na ki jing sorong video na daw sa manra ba ka do ka aba ka jing sorong kawan kapan seniw na ifi kami jing bitar lada pim dan jing sorong pinum dan jing bitar sayet tenrai ngam dan por ban batai lot ifi ada ka jing bitar ka jing tutchen kami na ka jing sorong ko pidan dan ke vi kan do ke jing ka balang persya ke vi ong bada bakim ko ngo e ta piwan ke jing bitar balai ma pidan jing sorong e to ko pi la ong bada ba pidan jing sorong e to ndah bam tre ban ne ta kami ke jing bitar kami ke jing khloit yang ta re priu bom dan jing sorong tu i no en le yu nyen ya le yu kwa hiru sengotan nal iru ban ya kiarna ke tu ke jing bitar fi ubriu bukan zaman Mynsiem udon hagata gerkom tengah kwa menganong fi kejing bitar kejing serong kejing tutchen kejing sngau kejing kwa brai jong do kini ru gidi be etam nyu brio ber umla setia ye kapan sensyare ki namar balai
kadan hiya gado ngidang dei gado dei tagadaw la kadai ngi bagin laban job igini kadai stang la ngila ban sa bahaya upriu ba po jungi baun san bat baun peniat yang ni jinglang do jungi naga tagadaw Mynsiem ko job lai utrai po jong ka Mynsiem jungi mangintip bau kwa ban sai ni upriu ba po ban ai bor ban penshai bor baun la ban yo ban peniat ke Jingim jungi ke jinglang Mynsiem ka priang hun kamat job lai Tong ini tuai ngan aingu yu play nam tani ke jing kai kabalong ke jing ko ko bakrao ku pa play ke ni ko pong adap ke jing sngo na mga tip bagani ke jing hikai ke dai ke kam don kam ke don kam ye ke bangai baro try ki tu ke besngap baro play I can sngo tho ye ke ni jing shisha but ngin yo I can try ye ke buram ke chame jisu ngi tuai amen amen Oblain ko khui phi ko blai shibon